aktor bapaunam ka Bollywood Salman Khan ulatho ya ka wei ka po sa ka ex akaw ka jong ka baong aingu yo blay na benta ka jing sangai yasiat henry hadin pat ulat dilit no ya kani ka jing tho kane ka balap penlengo ya ki babun kam tam ya ki nong kersan ki latrol ya hakilat patai kubor wei unong tho kot kubor ulatho ha ka ex akaw ka jong ka baong the so-called by being human and whatnot in the last 4 days ulaong shu kaba ula banker kalong tang sapang ka jing sangai thma ula dilit no ya ka pus henry mentas ni tip ke ai ka badon kam ban le ya ka phim jong sa uwe pat unong panon kam ya ka ex akaw ula tho ula shu snap jar ha ka por jong ka operation sendur ula shu pen pau tang halor ka jing sangai thma henry hadin pat ula dilit no ya ka kalong ka jing le ran ya phi bhai sai chen pat une unong panon kam ex akaw ula tho ha ka ex akaw jong kum unong kersan babi jong phi ngadon tang ka jing karpat baha ka jaka ban tho hadin lai sngi ban ong ai ngu yu blay ha ka jing sangai thma ndre nang ta phi dilit no ya ka unda philate pa ka Pakistan kalastang biang ya ka jing her thma phi dei ban kersan ya ka India kari jong phi hadin ka jing thambor jong kilano ha Pahalgam Salman Khan ula sam ya ka pus ka balatho kumni ka beneng ha ka partai ka keladu jok ki bru ki balului ki sha thambor ka donu chonga ka le chaki bahayeng asem jongki henry une aktor jong ka film Sikandar shum la pu CA sapang ka operation sendur lani ka thma India Pakistan misngau lengo ke ka balak pelong ya Salman ban dilit no ya katu ka pus ato ka dei ki kubor balak penken ya ka jing sengai thma batang une aktor balak ban jubab yakani ka jingkali laong sa uwe pat unong penon kam ek sakaw kine ki jing tho jong Salman Khan kala penlengo bat pen klumar kam tam ya kinong kersan bat kinong pen kam social media hapo India